jariar nga hotia U Blei nga shmkyr tein jong nga duwai man Khasi ya nga buhaki jingduwai man kapo hynrei balay kanusip kalapin gayangi ngait ya kum ka jingjia ya U Blei pat pila jit balay jingai no nanga U Blei kay bangale bakla balay bay jungai la jingai nanga U Blei balay ka jingduwa jonga kala shusa ita ibanga ite ila jingai no nanga Khasi kren jong phi ka sa ka jingkin mo man kamiet ngayam jar jar ngalay ya baru namar jong phi hynrei wala ktah fila yanga kyntien jong phi kylakla jingmo ka jingkyrmen jong akala du baro U Blei pyni lynti nga balay ngamyo jingsukha jingiem jonga U Blei nga duwai man kapor hynrei ta bangi ite balay la jai nanga lada ka jingieit ka long ka pop dengan tiếng ca jing si tôm tăng ban tip hato ka jingsngewsih jong ka long khlem jing mut ngadang aphang tahi ja kaba pi yanga ka jingkin mau jong pi ka sin sharia ka dohnud jonga U Blei ayanga ka jingieit khadu pyni ka dohnud jong ban ngushu namar khlem pi ka jingim